Welcome to season 4 Sauni channel jengi haki kubor pertama pedeng ke Rusia bat ke Ukraine. Dang kini ki asni lai sngi ki bala late no President Trump ula ong ba President jong ka Rusia Vladimir Putin ulong tangkum uta Tiger made of paper lane uta ukla ubala sena tang dekakot akaba usuhe tang ka berngam bat ka pentrim henrei umla ban yada lane ban le ai haba ki roket ki drone bat ki misai jong kari Ukraine ki her bat ki pen bathai kat bomon wat sedu sepedeng jong ka nong ba jong ka Rusia kata ka Moscow kumpan chupekin mau no tang kini ki artayo ki bala late no long ba ka ri Ukraine kala kharwet bat her de ki drone bat ki misai hakaba kala pen kam ding klang hadu arphuai na kalai pratli ki factory le ni ki karkhana penmi penyang ki bahe jong kari Rusia light no ki barit hakaba kalawan rae ke jing kerdu penyang wat hakari Rusia ru hakini ki asngi lai sngi ki bala light no bat ba ka ekonomi le ni ka yok ka kot hari Rusia long ba kala her kersan jerut nomar ba ka Rusia kembang tiap bakalong kari ke ba yok ka kot ka jongka ka sania le ni ka dipen hapo ki factory penyang ban salan bat bandi sa ki benta boper jong kiri jong ka perthai kembang tiap bakari India jongi rok long ka we ni kiri ka badon benta na ka benta ban thet penyang na po jong kari Rusia henre kat kum ni kitolong khobor ni yosngo bakari Rusia menta keladon pedeng kata jing hiar ka bakrau kaliang ke ekonomi le ni ka yok ka kot jongka tu mentangnya sengap kendiat kumno Presiden jongka Amerika Donald Trump uong sepang kari Rusia. President Zelensky. Well, the biggest progress is that the Russian economy is terrible right now. It's, as you know, it's crashing, and that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army. Tangi kendiat tayo loong ba ki supaya jongka Ukraine kelayok ban terbom bat penkam ding ki babun ki jaka ki bolong ki jaka ki ba kongsan jongka ri Rusia ka ba kentup ye ki karkhana bat ki jaka penmi penyang bat kham tam ru ki jaka hakabadon ki sipai la ni ki military base ka bangi ong lada piset hane sepang ji her thama jong ki sipai Ukraine penyo i ba ki babun ki video la ni ki khubor ki ba pen i ya ka jing kam ding bat ka jing bathai jong ki karkhana penmi penyang ki ba pher ki badon hapo kari Rusia ki bolong kum kata katan rai jong ka yok ka kot jong kari Rusia bat kerukom her thama jong ki sipai Rusia long ba bun sin ki set ye ki misai jong ki la ni ki drone jong ki sa ki nong ba bat sa ki yeng jong ki breu kabala pelong ru ya ka jing du bat ya ka jing yap jong ki riu pet ba ki breu ki bolui ki bom tip ai hendrai ba ka ri Ukraine ka her thama la ni ka set de ki misai bat ki drone long ba ki set bat ki jaka ki ba kham kongsan ki bolong kum ki karkhana penyang la ni ki jaka penmi penyang ki ba pher bat ya ki jaka lengsun ne ka ketem ka badon ki sipai jong kari Rusia wat sedu kenong ba jong kari Rusia ro kumban supekin mau no dang hakini ki arbanai lai banai ki bladap no den ba Donald Trump ulah long biang kumu presiden jong ka ri Amerika kala don ka jing keduk pedang jong Presiden Vladimir Zelensky bat Donald Trump ha White House na ka benta banyak penbaik halor ki kam thma jong kari Ukraine persya ya ka ri Rusia hendrai na liang jong ka Amerika kamsem la tre bantu kelala ne ban yarap ya kari Ukraine namar ba imat keting ya Vladimir Putin jong kari Rusia hendrai mentah den ke jing pen i jong ka ri Ukraine ya ke jing tebet jong ka ban china ya kitiar thma kum ki drone bat ki misai bat kum ju ru ke jing la jong ki ban her thma ling ba ki drone bat ki misai wat sedu sa pedeng jong konong ba jong kari Rusia ru kene kala penlong ya kari Amerika ling ba jong presiden jong ka Donald J Trump ban khot sajin pat yo Zelensky na ka benta bandon kata ka deal ka bahe ha ka ba kari Amerika kan yarap ya kari Ukraine na ka bentai kitiar thma ki ba pher bat kum ju ru presiden jong kari Amerika ula karpat ya presiden jong kari Ukraine Zelensky bahkan don ke deal hakaba ka ri Ukraine kan supply ki drone jong ka sakari Amerika bat kan ni ke deal long bakalong ka deal ke bakrau si hadu ta ka balong hadu kendai $4 billion bat kan ni ke jing ya deal ni ke jing ya dai pedeng ka Amerika bat ka Ukraine langai bakan nang pen klain susu ya ki bort ma jong ka ri Ukraine bat kum juru ya ka ri Amerika hakaba ngin si kren ha video ka banwan dan om takan ni portang kini ki khubor komplei sibon ni phibaro